khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka shnong Mawlangwir kaba don markhap bad ka shnong Mawkyrwat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka South West Khasi Hills District, kaba dei ka shnong kaba la shah lynshop tyngeh ha ka jingpang khlam COVID-19 ha une u snem 2021. Ha kane ka shnong Mawlangwir la don iwei i mei iba la kynjoh ïa ka rta kaba 102 snem ïa iba la tip kyrteng kum i Kong Theresa Lyngdoh Marshillong, ïa iba la ju khot ïeit ruh kum i Nahsan. I mei Theresa i dei i khun jong u Bah Rai Marwein bad ka Kong Da Lyngdoh Marshillong. La kha ïa i mei Theresa ha kane hi ka shnong bad i dei i khun kynthei ba marwei bad iba la heh la san ruh ha kane hi ka shnong. Nga 16 nga ta. Tat khin snem nga, jo snem nga ha to khot lai puni ni. Kan khot lai kan. Nam ni ya nam. Khot lai tat pat kbare khot lai puni. Kaba wes pak pija weri. Ngal sem si mat jari. Adir kemar tir. Mar buri jila wala jiri. Ha ka jingshisha, ka kyrteng trai jong i mei Theresa ka dei Sanrai. Bad ha u snem 1974, hadien ba i la pdiang ïa ka niam Khristan, la pynbaptis noh ïa i da ka kyrteng Theresa. Di taranai. Awar sat chariaw. Cha chap tiol de chap. Na ka kpoh jong i mei Theresa ki la mih haduh 10 ngut ki khun, katba lai ngut na ki ki la khlad noh na kane ka sla pyrthei. Na kine ki hynñiew ngut ki khun kiba dang sah ha kane ka sla pyrthei, ka longïing jong i mei Theresa ki la roi parum pareh haduh 70 ngut ki khun ksiew. 10 ngut sa im tat hynñiew ngut. Phra, im phra, wei lo. Kynrad lai ngut la kynthei ar, kynthei hynñiew. Te de nei nei ru ngut chi la chwa ar ngut. Ta la. Oh, yang barit ne, oh, wan no. Oh, wan riu. Adi wala di wan. Adi wala le wan ne. Di wala di wan diang. I mei Theresa mynba i dang shait dang khlaiñ, i ju shong die khaw ha ïew Mawkyrwat ban pyndap pynbiang ïa la ka ïing ka sem. Bad i long ruh ka briew kaba smat ba sting, bad long ruh ka nongrep haduh kine ki sngi ka jinglong tymmen ka jong i. Ka mei u chi de bro chi kata ka mai die khaw ha chiaw. Te hadien haduh snem 2014 ka chok stroke, ka chok stroke ha chiaw ni i. Ka dang nang im tri ha kper ku ku chipang chipang iti. Kat la snai ka la ong thiah noh. Kat la sngew be khlaiñ lut lut, ka la dih lut lut. Da por yung jrang ap nem, da por be hlap ri ka be ka la ong thiah noh mynta ka chung. Ha u snem 2014, i mei Theresa i la ïoh ïa ka jingpang stroke, ha kaba la sumar ïa i ha NEIGRIHMS Hospital Shillong, bad tang katto katne por i la ïoh biang ïa ka jingkoit jingkhiah kaba pura. Te chi dih buh noh ha NEIGRIHMS, te la NEIGRIHMS ka nang noh nangta stroke. Te ko or ki en tat ki ïoh jai chini BP, ne phi da ha por ïoh ki jur chini BP, chu dih dawai ha chung ben. Te ta da ta in ke en. Ha u snem 2021, i mei Theresa i la ïoh ïa ka injek tika kaba nyngkong eh, ne ka first dose, ha ka 7 tarik u bnai Jylliew 2021. Hynrei sniewbok ba i la ïabit ïa ka jingpang COVID-19 ha ka 4 tarik u bnai Jylliew 2021. Ka nang chok corona ti. Ka daw ïa. Ka kami jeri. Ka bul. La e. Thew re en re re. Da la sa ra. Ata man e. Ïa wer re. Ong da dih re mynne re. Haba phi ba en re wa. Ki en ïoh jai, phi en ïoh jai re. En ïoh jai re la ir ba la ba re. Haba en ïoh jai, jai shini, jai tipi, jai. Ai ta. Ka sa jok sa mynne positive namar nga tharai haba ka duh ka ASHA de. Ka lah ban wanrah ne ASHA. Te tene ka khlem jur re. Ka khlem jur re te ka la dep ai inject. Te ai vaccine corona. Ka la dep ti ta ka jok positive ne jong. Da la dep jok positive te sah noh ha quarantine center ha ta ka sa snat. La jong baroh nga sngew nga ong tharai u sa jyndieh eh ri nga namar nga la ngoi la jong nga la dep baroh ar tai vaccine. Nga la dep, nga dep ar nga la dep la 19 tarik namar. Namar ka sngew ri ong ka dei positive ong, ka khlem sngew ri ong ïathuh ong ka positive dei. La ju ong atiaw wi ASHA ong pakai ri phi ma dih lum. Te ka khlem sngew ri ong phi positive ka sap kan ri ong mut aya ta positive wa. Dei ka la ju ong ïa nga la ju pynngat lum ong nga dei ta ma dih en lum la. Ngwan tar nga khlem jok ri ko ta. Long ka khlem en ïa mi jeri ra ong nga jok ta. Ka tu ai bru bru ong ïa nga ju pynngat lum la. Nga khlem dei ri na ta la nga dei nga la kan nga ju nga ju. Ïa tu ari nga khlem sa kewa ri nga ju. Nga sngewtynnat hawa liang bu. Chui chi jok chui long an ksa ïa iwei da bun ïa cha bun ong u. Chi dei bun mar ïa jok chi la sap kan chi jok chi la chong kyrpang ïa la jong. Chi la chong kyrpang la jong ka mudei bru en ïong biet rada long chi jok test wut wut na chi jok nan chi la jok chong kyrpang nan byrsa bro pyrang kong mut ong test ri. Tendai wa ha ïong nga dih bot ngwa ïa ti men i test nga wan cha la wan cha chong. Te nga phah test la phah test ne byrsa ha bu ba chok khlieh. Te nga phah test la phah test, te la phah test byrsa u positive. Te namar ngwa nga chapti namar chui chi bon tan are bon tan along en tan men. Te bun da jia bu en we de ka mut chi la ngat bor chi chong. Te nga se chapti ta de nga cha ïa i test nga phah test no byrsa. Te la phah test byrsa la chok positive. Te mar chok positive byrsa de. Chu la chong kyrpang ma chong. Te chi te la chong kyrpang. Adin ti nga phone noh te la dei por ngam. Te la dap san sngi nga phone noh ong ma i test noh ho er chi. Te ki i lap ri te sngi namar nga tamarat ong phone dang jela nga chu ap nga mudur o tra ki ta e. Ki i ra te nga phone dang la sngi de ki ong chi lap ri de. Ki sa i dang lam step la sngi bun ru. Ki sa i dang te mar i de ki la lap ru chu chi la positive de. Te mar positive chu chi khlem en leh kyrnai ri chi dih noh sa snat namar. Chi kwah ri bun pyntuk lot mai bon mai bon. Hadien kane la sumar ïa i ha ka quarantine center kaba don ha ka shnong Saitsnat, bad tang hapoh 10 sngi i la ïoh biang ïa ka met kaba koit kaba khiah kumba ka ju long. Ne da la haduh 10 sngi ke en ti. Te ta bu ka koit ka khiah ka leh ïa leh ïa ri. Ma ka ïong donkam ïong ami ïong chi mynne tar la tymmen katne ka mut. Ke en kam e arta ka mut kawei ka donkam ïa i paralok ïa i khon ïa i ksu ban wan kai ban ïa kren ban ïa thuh khana. Nangta sa awei ka mut ba kan rum ha kper kan tre kan ktah kan puh bukhu kan thung kan tep. Te ha por ïong ka dih en ha Saitsnat de chi kyllei ong phi juh juh re ong. Nga juh tar bu long ki ïong rum ïong tre ïong nga de. Ki la duh la. Mar haduh 10 snem o 10 sngi ïo. Te tat mar ïa wan ha Saitsnat ka wan rum beit ka chim ïa bukhu ka wan rum beit ha kper ka khlaiñ ïa me. Ïa ka dang sdang jhai hat inya sngi ka dang ong ngam step ong. Nga sngewthuh ka ku ta ïoh jhai de. Nga sap kan ong ka la sdang tham met de. De ta ka ong nga me atheu shu khana ka la ku ïoh jhai. Ta ngai atheu be ka be kun inya pipi mano mala ka khem ku pot ri. Ka be ku pipi de ong ong ne de la be ku de pipi le. Nga sap kan ong ka tham met. Ta nga phah dih noh dawai ktham met. Ta kin dei. Ta hati nya sngi ki or i test noh. I tar la i test dei la lap eng positive dei. Ta bun na kong eh dei. Nga la test shuwa ïa u Bursa. Te u Bursa u ong positive, te ïa chi la phah shong quarantine hynriew sngi. Te ha sngi ba hynriew ki ïa test ïa chi. Te la ïa test ïa chi te ki la. Ka lei wa ïa u la kan ïa ri kita skul la chiaw la maftan ta te skul ba chiaw te skul nam skul hima ndai ta. Nga la kan dei di ki skum ran di ki la chynrang di ki ta chong maftan la. Kin te di pra skum. Nga di ki skum kan ïa tu be ïa re kan no wa. Kan. I ïoh ban mih na kane ka jaka sumar ha ka 14 tarik u bnai Jylliew 2021 bad mynta i don hapdeng ka jingkoit jingkhiah da ka jingisynei jong U Blei. Nga dei nga ai pynshlur ïa paidbah baroh khoit ba kin shim ïa ne vaccine namar kane vaccine ka en ka ïarap ka en ïong toi sna ïong ïarap. Namar lada chi jok ma kane ïa ne ïong chi jok positive wa chi jynde rat nan ine i men khlem jok vaccine ho. Nga da chi ri ne men khlem jok vaccine ka mut ki jynde de ka da ki da jok positive ho ki jynde. Ki ot eh ki jai eh la da. Chubu nan chi men la jok vaccine eh la jong chi sap kan bu ka man da jynde eh rat ho bu kata kata. Long chi da tat sumar chi tat pynbiang ïong di dawai pynbiang ïong batai doktor ka mut. Ka jem noh ho tat la jok bun chong kyrpang jok bun aya. Te nga wer nga khut ïa i bru baroh bun dir bun chapti ho ïa ne ïa vaccine chi dei bun chim beit u ne vaccine dei ïong ïarap na bynta ïa ching i dir ïong chi pynbor i bru ndai dei bu chi tat pynbna i bru khnang bu ki bru kin chapti ri ho ne chi dir ri bun ngi jei hamsaya ïa ne pyrthei. Ka bu chu pynbit ki bru ki chi maria la jong bad ki pynbit i bru. Bu chi dir bu chi manu vaccine la. Nga ïa sngew nga dei nga sngew bu. Ka ïarap bun eh ne la jok ïa vaccine.